India Me, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Katkum ki khubor la ong ba uwei u khynnah 15 snem bad uwei u rangbah ba 54 snem ka rta ki la shah kem noh ha London halor ka jingsuba thang pynpluh ïa ka jaka bam jong ki nong India ka sngi U Blei, kaba don shaphang mihngi jong ka nongbah London, ha kaba san ngut ki la mynsaw jur ha katei ka jingjia ha katei ka sngi. Ki pulit ka Metropolitan Police ki la ïathuh ba ki ophisar jong katei ka tnat pulit ki la ïoh jingtip na katei ka jaka bam jong ki nong India kaba don ha Ilford ha ka miet jong ka sngi Thohdieng. Kumta la ong ba lai ngut ki kynthei bad ar ngut ki shynrang kiba la ngeit ba ki dei ki nongbam ja ha katei ka jaka bam ki la mynsaw na katei ka jingpluh kaba la jia ha katei ka sngi bad la sumar ïa ki ha katei hi ka jaka da ki nongsumar na ka kynhun London Ambulance Service shuwa ban rah noh syndon ïa ki sha jaka sumar na ka bynta ki jingsumar kiba kham bniah. Ar ngut na uwei u shynrang bad kawei ka kynthei ki dang don ha ka jingma kaba khraw ba ki lah ban duh noh wat ïa ka jingim jong ki ruh lada ym lah ban ai ïa ka jingsumar kaba biang tam ha ka por kaba kyrkieh. Ïa kitei ki nongshah suba la kem noh da ki bor pynïaid halor ka jingsuba ba dei ma ki kiba leit thang pynpluh ïa katei ka jaka. Da ka jingthmu ban buh jingma ïa ka jingim jong kitei kiba leit bam ha katei ka jaka bad haduh kane ka sngi nyngkong ki dang don ha ki kti jong ki pulit. La ngeit ruh ba ki don sa ar ngut kiba la ngat bad mynsaw ha katei ka jingjia, hynrei kiba la phet noh na katei ka jaka ha shuwa ba ki pulit kin leit poi hangtei. Ka jingpyrshang ka dang ïaid shakhmat ban ithuh ïa ki, la ong ki pulit. Haba ïadei bad kane, la ong ba katei ka jaka bam la mad ïa ka jingshah pynjulor kaba jur ha katei ka jingpluh, ha kaba ki para marjan ki la sakhi ïa ka jinglynñiar kaba shyrkhei na katei ka jaka ha katei ka miet sngi Thohdieng. Ki don katto katne ki khubor na ki dur CCTV kiba pyni ïa ka kynhun ki briew kiba la kah dur khmat, kiba la ïaid shapoh katei ka jaka bam bad theh ïa ki kynja umphniang ha madan shuwa ba kan klang ka ding kaba jur ha katei ka jaka bam. Katei ka jaka bam ka la pynïaid da u Rohit Kalkulovela, la pynpaw ruh ïalade ba ka long ka jaka bam kaba ju shet bad wanrah ïa ki jait jingbam ba paka jong ki nong India.